Kidukot ke KSU Ranikor Circle henne ke sngi ke khat saw tarik unai lar arja arpusaw hakapor kumba shibaji no pai sngi kila yoban bat ya shikin hon ki bamdei ki khasi Ranikor ki badang 1 kio na kathan khapot lingba kasnong Maheshkhola Southwest Khasi Hills District ke badai kasnong Khapot jongkari Bangladesh. Kat kum ke Kyrwoh balapha daw President ke KSU Southwest Khasi Hills District usamla forward man nongram laong bagaseng habakalabat ikini gibre ki bawan kio na githan Khapot Bangladesh bala Suba bakidei ki khar Bangladeshi ki bawan rong tu kum kinong bala. Hadien balalap bakim don ya ki kot kisla ki babiang la IT no ya ki shaki pulet jongkaranikor police station bakin le ya kabadon kam. Kaseng ka kwak ban kenturu ya sipai ya da Khapot lani ki BSF ya ki bor pulet bat bor penyai ka Southwest Khasi Hills District bagi dei ban sim kia halor kini ka mat bawan kiu ki brio bam dei ki trai mulok kham tam na ki than bordar namar kum kaseng ka don ka jing Suba jor ba ki la bandon ki Bangladeshi ki bawan kiu hadien bakal don ka jing kulmar hapo kari Bangladesh hakini ki por. Ka KSU ka Maham ru iki Kontraktor bat ki nong ai kam bakim dei ban perkhat tai ka yo nong shibat jongki da ka bakhot ye ki Bangladeshi ban wan trai ni ban wan bala hnrei ki dei ban husiar yo kan mi ka ka jing hadien habut. Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki batte ye kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.